Kadkot kabalai kadon ni kitu kikentien kiti kilayathu ublay jo ki Hebrew ulayashem batngi tusya bangin lek ngi karpat yame lais ngi lenti syakta kariklau bangin yo kenya aingu hautrai bau blay jungi yo ba un penhap halor jungi da kajing yap them lani da kawailam kani kadkhot kabalai ka benrap biang ia katu kajing betha kajong ublay yau Moses kabangi puliah kelenong kabalai tiadangi khmi bhai kini kikentin jong kajing yasai jong Aaron bat Moses ni ila nang kampen ya arwat kampen jensur ya kajing ya keren nabas dang jong ni kajing ya keren hang ni lawan lam ya kadur kabalong generik ke kerteng ke jong blay kabalong kelum kata kerteng dak ni kerteng blay ublay jong Hebrew ai shu specific utrai ba ublay jong ki Israel lawan ra kelum dak ni ke kerteng Hebrew ba uta ublay ulay syam patngi kata kalong kawaningkong kawan kajing karpat kadin tusya bangin da kasyukut takata i kumba u Aaron Moses wa hukum biang yu baru Henry ki benrap da ki kentin ngi karpat yame tusya bangin nek ngi karpat yame kajing karpat mo chakini yar la benrapat lais ngi lenti sya kata kariklau kadika time limit am kabayat hu ya kan di kajing karpat umdai balik junom ndai tang lai teli kisngi bakin le cek takari khalau ba kajing temu hi kadai tang bakin yo ban kenya aingu kawan yang ke karteng spesifik utrai ini yawe dan ni Jehovah uba ublay jongi tepat biang itu karteng mo na basdang jong kajing keren kajong ki ublay jong ki Hebrew uyashyam patngi menta da poi hani ka benta ba hapdeng hani nginyo kenya aingu ha utrai wa ublay jongi kila kentup lang ila di bat kiniki Hebrew kaba pelkut ia katu kajing kerpat kajong kibu ia kata kajing sir balada kimle kumta utrai wa ublay udon bor berpenhap halor jongki da kajing yap them lani daka wailam kajing yap tangan lani daka thma to hato klong kajing keli ke bami ang ni kai kat kini ki kentin ki baki ki laban ban pensmo biang hakmat baru ubala pen menne na pastang hato kini kin yang mo kum kinya ki baskem ban penjensur ya kajing sngo kajong baru namar hang niru ki ban biang ya kabenta jong uyawe lani u Jehovah dau bangi puli da kani ka kerteng trai hangni but kani kajing yathu kajong ki ya kajing ir ya ublay ya kata kajing yap them lani ka wailam atau kan na mo ban thiet ya kajing jensur kajong baru to adu ang tu syai phidan ai ban batrap kani ka dukhot ka balai ki yathu engi ka wei ka banta ka khmat ublay jong ki Hebrew akwa ban banrap ang ni bang perkhat ini kentien ublay jong Hebrew kapen kan mau yangi baka perthai solansar kadon yala ki jong ki rukom jinget padha perthai don ki bapher ki jinget ki ba paro kita ki jinget ki yanget ki yamani yo ublay ujong ki te ka wai ai bang mot wanra ani ublay ki jong ki Hebrew bangin nom makala harkit hordang kum ki banget ila ban ong yaga ai ka bau Abraham upanan kam haka kitab Genesis upanan kam ye kentien u Jehovah ublay Jehovah
hang ni haba ong ublei jong Hebrew kamot ublei Jehovah kaba ublei jong ki banget jong ki Israel uba long ru ublei ujong ni uba menta bangin nomi bakla bagi perkat ya ublei kaba al kani kajing ong ulaya shem bat ngi ka pen kan mau biang sa sisien bat ya ka tu kawat ya keren kaba ya tu yang ngi ya kajing wan jengo ka jong ublei ya Moses Hamidian bat menta kala dep ban trung long do long sna mai ko Israel lingba ka jing trai shitam ka jing ko ngu jo ki arngut kirang ba Moses bodu aran dep ban persmut ho iki klep ya cha benta ban lechu pharo bat menta ka dai ka debate lan dai ka jing ya kren apa dang pharo bat kini ki arngut bat ka jing pedan kam ulaya shem bat ni ka thau biang biang ya ka jing pedang pura jong ki khun Israel ya kata ka kubor blei ka bo Moses wanra bo aran wanra bat ya ka jing pedang pura jong ki khun Israel ya ka jing ya saat ka jong kini ki arngot akmar upharu ko mon kam dan kanu ka jing artatien kam dan kanu ka jing persya kam dan kanu ka jing ya pat ya pra pedang upat Israel apa kini ki arngot kirang ba ki lej ban jeng akmat jong upharu ban ya kren. To su mo kajing karpat hang ni dengan khot ka balai yi kila kham pelengkot te ka bakia thu ingkong kalau kum kenja hukum ka ublei u ai yo pharu andau pharu lapan phai nia bau don ka bor kalau di khun Israel menta ki penjen sur da ka penduna ya katakat ya kapor ki ai lais nia hang ni kajing keren ki jongki tilong halor jong kani kajing pensngo ya kata kapor lais ni but ya kata kajing ir ka jongki ya ublei kini ki artli ki wanra biang em kajing ya pning ha pharu nang tei na basdang u pharu usngo ku bau tau trai bau ublei u challenge u pa u pene mentah ni ba ong na pelai lais ni na marketing ya ublei om yu pharu am ni kani kajing karpan tiada kami sakabakum kani atau pharu un penjam ni un penjensur na ita ilong tang ijingkli iba habangi puli kani kan khot kabalai tang nya pet tu khot kabasau upharu uphai kitien kumno Kemudian shon poi ke bastawo na shukwa wan penrap biang sakawai pan kini ki bakhat du ki kentien kuma phila watai phim ne man shukwa wan pen kan mal se sien ga jingbu i kentien de yo ba on pen ha on lor jongi ya ga jing yap them lani da ka wat lam kini ki kentien ki atho ya ngi ya ka jing ting buram ka jong ki Hebrew ni ka jong ki khun Israel yau tau blei uba ki ngai yau tau trai uba blei kamu mod hapa kila don ya kan yam karukom bu bet renti ya kan syakri blei ke jong ki kuma ya kan di khap syakman kada bu rengki ru baki ting burom yo blei bala da kimla ani kim yo ya kalat ban mani yo blei kum baki mod kum baki temu ki don ke jing seir bayo kin mahab aka jing bishar lani ke jing penstom kaba khampalat kaban wan nau blei oi ton banrap na kai ki ba phi dang ok bentan ha shop ngin jap tu khot kabasau hang ni ye ki khun Israel na ki kentien ki bau aron bu Moses ki ben pau ngis ngong thu shai ba yaki utrai wa ublei udon kabor wat ban penjon ya ka jing im ka jongki na ki di kentien ki ba ki pensngo timenta ha ka jing sngo ku jong pharu don boram ya kata ula ekaban penyam ya ki khun Israel lada umon kan dia serim tik da kajing penkan mau ya katu kajing pha penyap ya ki khun sendrang Hebrew kebangi puli hakalenong kebaca kemat jangan ka kitab Exodus timenta akan ikat khot kebalai kaya peniang biang em sepang jong kibor halor kajing im jong kibriu
Tinggi ya jam su dekat ke basau. Ke dekat ke basau ke don dikini kikintil. Ti utaus im kari Egypt ula ong haki. Nakabalay maphi umoses berwaron. Phi penpep yaki beriu nakajik trei jungki. Kelet phi shalaki jikit. Ikintin ti kipan pau ya kajing bitar. Tangba kajing bitar ke bami hakasur ke bajam kam umpat ai paru hang ni. Nakitu gidkhot ki bishkmat kadika challenge ka bor ka jong paru. Hendrai menta haba u jubab ubu daga jingkeli. Bat ka jingkeli kalong pipen pep ikibriu naka jing trei chungki. Kibriu kidiki marau hong ni. Lais ngi lenti ka jing duk ka bakrau ya ka ribar ka wei. Haka jing ken ka jong paru. Bat ukeli hang ni daga jingkeli ka belong spesifik. Ka bamdon jing ya so shu bat utau bapha iki. Menta usanga baik kini baru argut am. Nomor ki represent dan ki yang naka bentau ni puat marau. Bat ka kentin ka bakadu kadai ka hukum na uparu hi. Kelet pi shalaki jingkit kemut kelet pi shalaki jong ki jik tray ki jong pi bat tray la ka kam bat num wanra ka hukum kadi ka ketin sa sisien chu paru. Kilong tomet am kini argut kilet ki yang naka betau try ba ublay. Uparu challenge kata bat menta upan phai kala shaki kum ki beriu bakin kelet no ya ublay. Tiap hidan ban benrap halor kani ka dekat ke pasar bumi ya keren. Ini ke dekat ke wasau. Ya kan ini ke dekat ke wasau em. Ngapet ya ka haka sau teli ki benta. Ka benta ka menengkong kalau udon utrai uba ublay uba keren haka benta ka baar. Ka benta ka menengkong kalau utrai uba ublay uba keren haka benta ka baar ni Moses ku aran. Kinongla ini kubor. Ka benta ka balai kalau kikun Israel ki baha pa jeng trestam. Ka benta ka basau ka unong sinap tu paro. Henry kumbala ya keren sakhamat ba riu paro itu ukanyut bet yo tau blay jongki. Nanta ni dekat pasar bukan ko pi ong ta UAE ka ba tran ta ba kakut betang haka layer ne ka level ka ba ar support ha ki brio bet. Kan ni kata kubor bagi wanra. Unisia arngut te ko murang ba wanra kubor ko no blay le paro itu kata. Itu begini ki arngut kirang ba balai fi wan penwet. Balai fi wan penpep. Balai fi wan clear. Balai fi wan tau ki kanai baru kom dan pensangnya tray ni ki brio ki jonga. Kini belum kita ragu cuma lalong nak kumtare kelai pe jengkit kalau keren kulung kena mah pada hak juga por ngai ya ke jinglong sianti kasan perkat ke jong paru ko long sensya ki kentin ke bau keren ka pen i be bau nyon ye kini kon keren sepo ura ya la ke jong purom ke ikhtiar sejarong Am kadai namar ba u ku munong sensyar la asya am baki merau kinungan kin diktit yu nani kin ai hukum yu wat tang ita jing kerpat lo jing diktit yu temu u ku munong sensyar hak hendau upan pau hi gala ka jong kabor